Hakene ke por ngadan punya samat pi ke kubor naka keting ke jong blay naki kam apostol kal nong basaw kat khot ka bakhat ar ki kam apostol kal nong basaw kat khot ka bakhat ar bagi ketien ki baong kumne bat don ke jingpenem hano hawai pat na ba don ka wai pat ka kerteng hapok ka beneng ya ka bala ai hapdeng ki brio da ka badai baon penim yengi mano bala kren yakini ketien hakene ke benta yakini ketien lakren da u Petros hakmat ki lengdo ki rangba ke temple ki sedusi ki noksensyar ki teman besan batru hakmat ki nong tho de bale Petros ukren yakini ketien hakene ke benta u Petros ukren yakini ketien namar ba kila toket bat kilakan yau Petros bat Yohanes bat kene gejia hadien ba u Petros bat Yohanes kila penkia yau briu bedeko ha ke temple baru ba kidayalam ya u Jisu belmipat ha ki paitlang kumta ha baki sedusi ya ngau ya kene kala pensusi sat ya kemesim jongki kala pensusi bat ka la penbitari ki kumta kala pelongki ban kemno yau Petros bat Yohanes bat ban tokit hakmat jong ke dorbar kumta halor ke jingkem yau Petros bat Yohanes ngim klatru e kentien jing tu pa ke jong Jisu aga gospel ke jong u Marcius sagal nong ka ba sipo kat khot ka ba khanyo u Jisu ong kumne Henry to Yasumar na kibrio naba kinya aino yepi ha kinong bishar bat kinya sempat yepi ha sinagog jengki bat ni lamru yepi hakmat kilang skor bat kisiem naka benta jonga ya ke banlong ke jingpla haki bat ha ki jentel halo ke jingkam ya Petros bat Yohanes kam semlong kata ke jingdu jingkerman kam semlong kata ka jing susi nam ta ka jongki nane kata ka jing kutlat na ka benta jongki hadrai u Petros badap do mensim khoi u shimi ka kabu ban yalap haki sepang u Jesus Christ ban kani ni genden ba don ka jing penem hano hawai pat na ba don ka wai pat ka kertang hapok ka beneng ya ka bala ai hapdeng ki brio da ka badai ba on penem yengi iru ikan nuksa ke jong apsal Paul hadin bola IT lot ila ke jingem nakamta u Jesus Christ bat nam ta gospel ke jong Jesus Christ u yekendu shibun ki jingya shibun ki jing khanglat bat shibun ki jing jinjar ki jing shastom nakamta ka kertang ke jong Jesus Christ Henry ke baro ki bomat kim shem lalong kata ka jingkulat kata ka jingdu jingkerman ha ka jingem ke jing usim ba kadon ke jing thumu ke jong blai kadon ka plan ke jong blai nakam ta ju lengba ke jing ru kum tangi I abo Paul ushat kem hapo Filipi apala set you kadon ka jing thumu jong blai wat unong up ke bindi uyo ban kla gemut ban priang yo Jesus Christ te kumta ki baro ki ba Paul man kim sem long kata ka jing kulat kata ka jing susi na kata ka jing andai ka dan ka plang ka jing blai ka jing thumu ka jing blai ban penyar ban penroy susu ya ka gospel hakani ka bentar ru ngi ikin tien jong ka jing slur ka jing Petros ban yang hakmat jukilang baro ban pla sepang Jesus Christ shimi ka lat ka kabu ko ba biang ban jubab ban penjai ban yetu haki ban pla hakmat jongki sepang u Jisu ba ke jingpenem ka don be tang lang ba ka kerteng ke jongo hakani ke petai ngi yiki babun ki brio ngi sngo ru baki ong o ban yo jingpenem ngan le no asya kata ka balang ngan le no asya kata ka kenhun dan ngan le no asya kata ka niam don ru ki bong o nga utai u pastor ani ngayo jingpenem lamba jongo dan ki bang o utai u missionary
ani ngaso yo jingpenem lengba jong oh tai un bangelap ngayo jingpenem lengba jong don giba perkhat giba sungtu ke mudur bada uta ni da kata ni da ka kerteng jong ka kenhun on yo jingpenem helwe kam semlong kumta ni da ka basai hangne baka kerteng ke jong briu hi ha ka pertai le ka kerteng balang ha ka pertai nginom la banyo jingpenem bet hi tang da ka kerteng ke jong Jesus Christ like now Jesus Christ don ke jingpenem hanu don kemudian kam kalong bangin skotu shwa bangin dan shwa ningkong ya tang ya Jesus Christ